Une u kyrtong ba phi pynïeng phi nga pynïeng ïoh ïa ka jingjop. Haba i kwah la jan ha kane ka sngi. Haba u ïoh shuwa ïa ka report u klam na u Mar Raja khamtam kam u ba da phah u Daloi da jong ïoh leh la ki por ki por oi em lang ha i ha ki shnong ki thaw ïong i. Te da ka jingsngewkmen ne ka sngi u ïoh ïoh ba ka chnong Pliang da rit ïoh heh chnong. Thymme. Te ïoh ki u pynthymme da ni shakhmat le snem. Te nga ong re ra chibun ka ktien. To ka result ïoh pynbna ruba pator jong ka elaka Nartiang. Te daw nga ai khublei shisien ïa ki chnong Mupliang wa da ïa dep ïa jied pynthymme ïa u heh chnong jong phi. U khro wa da jop ne ka sngi leh nga kyrmen noh u bai u shakhmat hoi de ru u ju shadien. Hor u bok hor kso ki em kini wa leh ki woi. Kamon kamon mi hun phi. Te dei u leh bha u leh hap ïaroh hi. Te dei u ban u leh suk kdup lang hi chirup ïoh ka chnong phi u Blai lai bai la rynti. Te ka dei te ktien khajiak khublei shibun khublei shihajar nguh. Te man kane ka election ne ka 30 tarik kum bnai August 2025. Te ïa wan ïa skit ne kai biang por ïa wan bad ki jingpynkhleh ïong ki nongpynlait ne la biang hi. Te poi ñiaw shiteng sdang kane ka kam kam mynta mar jang tu. Te pynkut ka su je. Te ine ka liang ïong Doloi ne tan. Te ka hukum ïong Doloi ka nang lang ka ïong pal ne pli ïong ka elaka. Te ïa wan ine te pynlait ine sakhi lang ïa kane ka jingjied ne. Te man ka jingjied kaba lai bai lai rynti ko jai jai. Bad kaba ïoh suk ïoh tynnat ko i jingbynta phi kam ki tre shnong, nai bynta u ïoh phi ïoh nong ki kam, nai ïoh pa ïoh bei ïong phi ni shnong. Te ngai suk i wa long ba kini ki waheh le ko ba jop u man hi u ïong i, ki ba rem man ki ïong i, ïa kre lang chirup ni bynta ka bha ka men ïong shnong, mo ïa bu u ïong u nga da rem te man de ïa kre ne, da ne nga jop to u pa ïa du ïa te u pynjop ïa nga, mto kam te. Man u em hi u mynsiem ko wa Lui lui, ka mynsiem u jai jai, ka mynsiem u pyrkhat. Shuwa u rai wan wan to pyrkhat ar sien le sien. Teng ngai bynta ka jingbha jingmiet ïa baroh lang. Te ngam ïoh ong hi u klam shibun ka ktien, dei te ki jingkyrpad, ki jingkwah. Ngai bynta wa ka imlang sahlang. La ha shnong, bynta hi wan hi wan thaw la. Ïoh man ko hi ka wa lai bai lan ti bis ne thuk jingmut lang hi. Waroh kan thai wa chynrang. Te kani to ka result ne, te sñiaw ba ïa ap ka wa ka ïoh ine. Te ki jingwan ki nongthep vote ne, em ki 1019 ngut waroh. Te u ma Pyrkhat Sna P Sna, da ïoh 406 vote. U ma Knerlang Rymbai, da ïoh 537 vote. U ma Ribok Sna da ïoh 54 vote. Te kitun ki wa ym em tip thep vote man NOTA ki 22 ngut baroh. Te ni te, te na mut ïa ka total ni te na man ni ko 1019. Te na man ko ka jingkheiñ jingdiah ko biang lyngba ka jingïarap lang ïong ka kini ki waheh na Khlieh Shnong ni. Bad te to u ma nga pynbna hani wa u ma Knerlang Rymbai, ka Sonbol Yingkieng, da man u wa jop, da bad u kre kam u list nen, kam ong phi man da kut ka term ka yong u ma Sna na ma dang sah kata ka snat u sa katu ni por. Da ju i por, kyrpad ïa u ma Sna le da wa, agni por wa dang sah yong u, da em ki wan ki wan kam yong ka chnong ka thaw, u poi shu, u pynda u ke di mynsiem ni wa suk wa saiñ hi khnang u ïa lai bai lynti ka kam ka jong u. Te ha ka jong i por, na bynta u ma Knerlang le, kyrpad ïa phi kam ong ka tynne hi, wa phi kim phi ka lyngkor ko khia, namar ha ka jinglong rangbah, ym ïoh duk ïa roh. Ïa wa beiñ dang em hi, ïa wa noh em bai tang wa mhor thaw ïa te. Namar kani to ka jingman bru hi. Bad em i bha hi le, i sti em bai ki, bad em sti i bha em bai ki. Te kam ju kam te ka mut mhor ïa thaw ïa te. Ngai skhem ïa wa lyngba ka jing ïa luti jong u ïa ka chnong ka thaw, u man ka chnong ko nang ku chaphrang, ka chnong ko nang ryntih, ka chnong ko nang la ïoh jingmyntoi, wat ko nang roi nang par ha ki liang waroh. Na liang jong i da ready khamtam une u heh chnong ba jop ne ka sngi, hynrei u e ka jingkup burom i na liang jong ka chnong. To, u Maharaja mo, u kup burom. Kata u kup burom sa ba e tha bikti ro mo. To. To, lang em chu, sukpeng. Hiti por kata u keng i. Te sna ba e tha bikti ro mo, bikti. To, da biang i man wei chnong de, phi da de. To. To da biang ha to. Katu lu aji klam le mo. Man de u klam sna wei u klam na ri yong ini. To ka nyngkong eh ha kane ka janmiet pynpaw ka jingsngewnguh u khrui u Blai haduh katta katta. Wa maya u i, wa sumar u i, u i ka met ka koit ka khiah. Ba ïoh i chem kamni ha kane ka sngi na ka bynta u pynthymmai ïa u rangbah chnong ka chnong i. Kawa ar ïa ka jingkhublei ka bei u pa, ïa phi ki payu ki para, ki lok ki jor baroh, ki kha ki man. Bad ka jingkhublei ïa ka chnong ka thaw hi baroh kawei. Ko phi ïa u bit phi. Wow, ei lad ïa nga ha kane ka por u man kam u rangbah ïong ka chnong. Da ka jingmaya bad ka jingsupport ïong phi. Ka jingkhublei ïa phi baroh, u Blai u kyrkhu ïa phi. Nang e u Blai ïa phi ka met u koit u khiah. Bad kawei ka jingkyrpad ïong nga ïa phi. Em kam ïa khreh lang phi chirup wa i. Em kam ïa ka jingïatylli. Khnang ïa wanrah ïa wan wan ïa jingbha jingmiat hapoh ka chnong ka thaw ïong i. Kawei sha i khublei namar ki official ïong u Dolloi Nartiang ka elaka ka ïong i. Ki ruh chim khia u pynlai bait pynlai ryntih ïa kane ka election campaign u heh chnong i ha kane ka sngi. Khublei shibun ma ïa ka jingimlang ïa phi ïa ka election ïong i. Man u lai bait, ym em jingjia wan wan i wa pynsngewsih lane ym em inu inu i jingbym bait jingbym biang ïa baroh ka jingpynlai man i wa biang. Te ka jingkhublei kine ki ma ki waheh ïong i na ka elaka. Bad ko shu ka ong hini por. Phi ki khon ïong ka chnong. Wan sha ki ïing ki sem ïong phi, kyrpad ïa phi. Khana ïa phi ki nongrim ïong nga. Wan ka kwah u wanrah hapoh ka chnong ka thaw. Te kyrpad ïa phi ong la ei lad ïa nga ïa u pynkhreh kam ïa te wa angnud ha ka mynsiem. Re hini ka sngi ïoh da ei lad phi nga. Bad nga skhem ïa da ka jingmaya ïong Blai, da ka jingimlang ïong Blai, da ka jingkhreh lang ïa i lang waroh. U ïa pynman ïa ka chnong i u phuh u pheng. Bad ka chnong i u em ïa ka burom ka akor. U man ïa ka chnong u tip bru tip Blai. To Blai u kyrkhu ïa i lang waroh bad sa kawei u khatduh ha shuwa pynkut ïa jingklam. Wei khublei ki manbei ïong i khamtam. Ki buh ïa ka jingduwai naduh ka nyngkong ki sngi. Ha ka jinglai luti ïong i kam ko ngai. Ha o em i chibun ki jingtrot, chibun ki jingmakla ka jinglai luti. Hynrei ka jingduwai jingkyrpad i man ka khyllipmat ha khmat ïong Blai hynne ka sngi man ko u sa sho. To mih i mynta na ïung kwah u kyrpad ïa phi. Kam i da mih shakhmat ong ïa u pynkylla u pynthymmai. Bad kyrpad ïa phi wi mai wi. Ki nongkyrchan ïong i bad kum toh leh. To ni khreh lang ïa chirup. I wa kine ïong i u jop lada leh ki wan i wan i kam mynta ka janmiet. I u leh da ka burom ka akor. Bad ma hau em inu inu jingjia u sngewsih. Nga kyrpad phi da ka mynsiem u sngewkmen. Ma hau em inu inu jingkulmar poh chnong poh thaw. To i kam ki bru ko chi. Kam ki khon ki chnong wa da em baroh da ki Khristan. Ton pynïoh ïa ka akor ka burom. Wa to i man i te khon u ngai ïong Blai. To Blai kyrkhu ïa i lang waroh. Ne bynta i burom ïong Blai. Amen. Ole, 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 ole.